Namar nga tip beit lada ha ka longïing longsem ka don ka ktien ka jong U Blei em, ka balang ruh ka khlaiñ. Ka balang ka tlot em namar ka longïing longsem ka tlot. Ka longïing longsem ka khlaiñ, ka balang ka khlaiñ. Bad haba ka balang ka khlaiñ, ka ri bad ka jaitbynriew kan khlaiñ. Amen. Lada kam long kumta em ka ri jong ngi te, ha ka pateng ka ban wan te, ngam tip kan long kumno. Hynrei nga tip tang kane kawei. Ïa ki bangeit te yn rong noh, ïa ki bym ngeit ki dang tieng tang u Aadhaar, hynrei ready lypa. U Aadhaar um pat pynïap katta ngut, hynrei ready lypa da kine ki jingjia mynta. Ka revival 2006 em. I kumba ka la kut te. Tang ba U Blei um shym la pynkut ïa ka. Ba nga sngewthuh skhem ïa kane, u sei ka Portnet. Dei ka ha Portnet ka don revival man la ka taïew, man la ka sngi. Bad kata ka revival ka long kum ita i ding i barit. Ïa kaba U Blei u dang pynsah haduh mynta. Ïa kaba un sa pynkhaleh biang nangne shakhmat. Hero i Trai, sa shisien pat ngi ainguh i Trai ba ngi lah ban don ryngkat lang biang kumne ha kane ka studio ka jong ngi. Ainguh ïa U Blei na ka por sha ka por ngi ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Trai. Ainguh ruh kumjuh shisha na ka khubor step kaba i pastor ban tei jingïasam man la ka sngi khlem man thait shisha. Ainguh shisha lyngba jong i ba U Trai u la sei bad shisha ka la long ka jingkyrkhu ba bun bha bad ainguh ruh kumjuh halor ki khubor kiba kum kine man la ka sngi U Blei ngi ju ïoh ban ïasam bad phi. Ba nga ngeit skhem ka long ka jingkyrkhu. Bad sa shisien shisha ha kane ka por mynta ngi don ruh ïa kaei kaba kham phylla bad ïa kaei kaba khamtam ka ktah jur bha ha ka jingmut jong ngi ki briew, ka ktah jur bha ha ka ri bad ka jylla jong ngi baroh kawei, bad teng teng ruh ka pynsuh jer bad ka pynpar ñiangkhriat bha ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Khamtam haba ngi peit ha kine ki sngi ba mynta, ngi lap beit tang ki khubor kiba sniew suda. Bad teng teng haba ngi la lap kita ki khubor kiba sniew, ka pynlong ruh teng teng pat ïa ka jingim jong ngi ka pynlong mlien te. Te dei namar kata ka daw ha kane ka studio katba ngi dang shong ban ïa pyrkhat, ngi ïoh ïa kane kawei ka subject ha kane ka por mynta. Ngi buh ïa kata ka subject kaba ong, la katne sa kaei pat nangne shakhmat. Sa shisien ka ong biang, la katne sa kaei pat nangne shakhmat. Shisha katne kiei kiei ki jingjia, katne kiei kiei ba ngi i, sa kaei pat te nangne shakhmat. Te dei namar kata ha kane ka jaka kaba ngi don, ngi don ban ïakren shibun bha halor jong kata. Ha kane ka studio jong ngi ngi don ban sa shisien i Pastor Bantei Mawpdah, i Pastor R Diengdoh, i Pastor P Mawlong, i Sawdon, lem kumjuh bad nga. Shisha ngi don ban ïakren halor ka jong kane ka phang. Haba ngi peit ïa kaei kaba jia ha ka jylla ka jong ngi ha kine ki taïew ba la dep, ngi lap shibun bha kiei kiei, khamtam eh kaba pynlong kyndit ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla jong ngi baroh kawei. Bad hooid haduh kine ki sngi hi, mo, lada ngi peit news, ngi peit YouTube, ngi peit kiei kiei, ngi lap beit, mar syn peit, ngi lap beit ïa katu ka jingjia kumba ngi tip lang baroh. Bad halor jong kata nga kynmaw ruh ïalade, nga dang ïathuhkhana bad ki pastor, nga ong ba ha kawei ka miet katba dang thiah ha kata ka jingthiah, ha kata ka jingbym ïoh thiah jong ka kyndit thret ha katu ka por. Mar syn kyndit em ka wan beit katu ka kyrteng jong katu ka briew te kaba leh ïa katu ka jingjia bad ka pynsheptieng kumno te. Bad halor jong kata nga dmok ïa kata ka jingphohsniew, nga ong balei ka pynlong kumta haduh ka pynsheptieng bad ka bym lah pynlong kata. Te nga ju ong kata dei tang ma nga, ngam tip pat halor jong kata mo kine ki mynsiem na katu ka jingleh jong katu ka briew phewse ka rung haba bun bha ki briew. Bad naduh katu ka jingjia ngi lap pat em shibun bha ki mih kiei kiei kiba ktah bha ïa ka jingim briew man briew, ïa ka long briew man briew, ngi i ka ktah bha. Khamtam haduh ban poi sha u pud ban pynïap ruh ym sngew ei shuh. Te dei namar kata ka daw ha kata ka jingïapyrkhat jong ngi ngi don ban kren ïa kata. Te kane ka por mynta halor jong kata kiei kiei baroh khoit kiba ngi la ïakren, ngi don ban ïasam bad phi ïa kane ka bynta. Te kumta nga aiti ïa i Pastor Mawlong nyngkong shuwa mo, i ban don ryngkat bad ngi kane ka por mynta, i ban kham pynsngewthuh bad pynngam jylliew halor jong kata ka bynta. Te Pastor. Khublei shibun Pastor Fer, kumjuh ruh ai khublei ïa ki para pastor, kumjuh ruh i Sawdon mo, ba don lang ha kane ka jaka. Hooid, ngi wanrah ïa kane ka topic, sa kaei pat nangne shakhmat. Namar ngi ïohi shisha ki jingjia kiba jia ha ka jylla, ha ka ri. Ngi ïohsngew shuwa ïa ka jingjia shuwa mo, kumba itu i kong i ai jingphla ruh lyngba kane ka jingshakri jong ka Portnet mo, i ai jingphla ba ka long ka jingkyrkhu kaei kaba jia hapoh Jammu and Kashmir. Hadien mynta pat ngi ïohsngew ki jingjia hapoh ka ri ka jong ngi, ha kane ka jylla ka jong ngi. Hooid, kaei kaba jia kam dei kaba bha. Hadien kata pat ïohsngew soh ka jingjia kaba nangne na Nongthymmai kam da jngai hapoh Nongrah. Kane ki jingjia balei ka wan jia? Ka Baibl ka ong men ym pynïap ha ka Testament Barim. Hynrei haba ngi ïohi mynta ki jingpynïap kiba la jur, khamtam eh ine i jylla jong ngi iba rit bha. Bad kane balei ka wan jia, ngi hap ban sngewthuh. Bad khamtam eh lada ngi pule na ka Baibl, na ka Testament kaba rim, na Genesis lynnong kaba 4, ba U Blei u ong ka snam ka jong u Abel ka ud. Phi, haba don ka jingpynïap em, ka snam te kan ud beit. Bad kane kaba ngi sngew lyngngoh ba mynta ngi ïohsngew ki jingjia kawei hadien ba kawei. Hooid, la pynïap, la bret, ngi pyrkhat la kut. Da pyrkhat la kynja doh, okay. Ka la ïaid ka jingïa, mo, kata ka investigation kita ki, ngi pyrkhat ngin la kut. Kata ka dei ba kynja doh. Hynrei kaei pat ha kaba kynja mynsiem? Mo, ngi tip ïa U Blei. Ka ri kaba tip briew tip Blei, ngi ong. Hynrei kane kaei kaba wan jia pat ha ka ri ka jong ngi em, kaba mut ka don kaei re kaei ka daw. Mo, imat ka don ka daw kaba sha lyndet. Bad ka daw ka dei ba phi da pyrkhat ïa ka jingpynjaw snam. Kam dei kaba shu la shu jaw beit kumta ka snam. Kynmaw beit ka jingpynjaw snam ka wanrah beit ka jingtim katkum ka ktien ka jong U Blei. Namar ïa u Kain da long ba la tim namar u pynjaw snam ïa u Abel. Ba ngi hap ban sngewthuh kum ka ri ka long ka jingtim ba ka wan kane. Ka jingshisha kam dei ban wan jia kum kata. Kaei ka daw ba ka wan jia kum kita? Ïoh kawei na kata ka dei ïoh ngi la klet ïa U Blei. Ngi la ïabeh ïa ka spah. Bad kane ka jingjia em ka pynpar niangkhriat. Ngi, mo, ngi da peit khyllung kaba sngew lyngngoh bha mynta, khyllung shah bret. Ngi lyngngoh ïa kine ki jingjia kaba ngim ju ïohsngew koit ha kane ka jylla ka jong ngi. Hooid, shabar kiba jia kum kine ki long ba bun bha. Hynrei kum kine ki jingjia ba kan wan jia sha kane ka ri ka jong ngi ka long kaba eh bha. Hynrei balei ka wan, kaei ka daw ka don, ngi hap ban wad te ïa kata. Namar kam dei ba kan shu kut beit tang ha ki news. Oh, ngi la peit ka news, ngi la klet noh, ngi la sngap noh ka news kiba thymmai. Hynrei ïoh ka don ka daw. Kumba ha ka jaitbynriew Israel, haba ki klet ïa U Blei, ka wan beit kaba sniew ïa ki. Ïoh ngi ruh ngi la klet noh ïa U Trai, ngi la klet noh ïa U Blei. Ba kum kine ki jingjia ki wan ba ki da nud ban wan ban leh. Kane kam dei ka jingthohbria tang ka jylla, hynrei ka jingthohbria khamtam eh ïa U Trai te. Namar balei? Kane ka ri ba la tip kum ka ri ba tip briew tip Blei, ka ri kaba duwai. Bad kata ruh ka jia kaba nga kham sngewsih. Ngi tip ba u missionary nyngkong duh u wan sha Sohra. Bad ha kata hi ka jaka kan wan jia kum kane, ba ka pyrthei kan bna pat ïa kata. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi hap ban ïa kren, kata kaei kaei ka dei ba ngi lada ngi dei ban kylla kaba mut ruh, ngi hap kylla ba mut ban phai. Ne kumno ne, Pastor? Phi sngew ban ong halor jong kata? Kaei kaei kaba jia, kaei kaei kaba long, kam dei kaba shu jia kumto. Kumba la ong mynne, ka don beit ka daw. Ba kata ka daw nga sngew ba em, ba ngi la jngai na U Blei. Bad ngim kheiñ snep ïa U Blei, ngim kheiñ snep ruh ïa ki briew. To, lada ngim nang ban kheiñ snep kat ïa U Blei, ïa u briew lei te kumno nang ban kheiñ snep? Te dei ta ka jylla jong ngi ngi peit, lada ka dei ha ka politics ruh ngim i ban don ki nongïalam ne. Mo, na ka jaitbynriew Khasi Pnar ka jong ngi. Ym don ba kheiñ snep re lada dei ha ka politics. Lane dei ha ka synshar ka khadar. Baroh ba tip suda na, baroh ba nang suda. Kata ruh ka dei ka pop. Namar ba ngi peit, U Blei u buh beit ba kin dei ban don beit ki nongïalam. Lada ka dei ha ka balang, ne lada ka dei ha ka synshar ka khadar, ne ha ka shnong ka thaw, ha ka ïing ka sem, dei beit ban don nongïalam. Ba la burom ïa kita ki nongïalam, namar ki dei kiba la pynshlur da U Blei. Te lada ngi pynkheiñ noh ïa kata ka protocol ka jong U Blei, mo, lah ban ong, lane kata ka jingbuh beit buh ryntih ka jong U Blei, phi tharai ka jingtim kan ym wan. Lada ngi peit mynta, ngi i beit la jong ki khmat ki jong ngi. Ha ka synshar ka khadar, na ka liang ka jong ngi Khasi Pnar ym don. Lada ngi peit ruh sa ki heh ki haiñ, mo? Ki ban long kita ki IAS officer, ne ban long kita ki IPS, ne ban long kita ki IFS, ym don tang iwei ruh mynta. Mynta kaba khatduh duh dei sa tang i Kong Isawanda Laloo. Te lada i long Chief Secretary ma i lashai, te hadien ma i pat mano ban wan. Namar mynta lehse ki sah sa tang i Bah Cyril nangta lem bakla nga sa ïa, i don sa i Bah Frederick Kharkongor, sa i Isawanda Laloo, lada ma i sa mano pat. Te lada ki briew jong ngi kim don, ngi i te ha wat mynshuwa ngi tip ba kane ka jylla jong ngi ka dei ka jylla kaba la bna nam, ka ri kaba shemphang, ka ri kaba stad, wat ka kot ka sla, ka pule ka dangle, i ka ba ka North East baroh kawei, wat ka India baroh kawei ka peit khmat te shane. Ba ngi dei shisha kita kiba la long well educated, lane ki briew kiba la nang la stad shisha. Lada kren phareng ruh, sngew dei ban kren phareng namar ba ka kyrdan ruh ka long kumtai. Ne da leh phareng ruh, Mo da bam jingbam phareng ruh. Ka kyrdan ka long kumta ïa i kop te. Hynrei mynta nga i, ym dei ba nga kdew kti ei. Kren phareng te la nang bha. Leh phareng la nang bha. Hynrei ha ka kyrdan em zero. Te ka dei kata kam poi re shisha kane. Balei ka don ka daw. Te dei ta phin peit ïa ka education ka jong ngi mynta kham palat ban ïa ka Bihar. I mo i Miss Rose ïong mo. Class 11. Kylli what is a noun? Ym tip. Ngi class 3 ngi la dep lah ïa kata. Class 11 ym tip what is a noun. Te ngin expect kumno ïa kata kaban sa wan. La kane la jia, sa kaei kaban jia. Ngi tip kaban sa jia lem, kaban nang long worse and worse. Lada ngi peit ka imlang ka sahlang, ka drugs. Balei kane ne? Ka don ka daw. Ka don ka daw. Te ngam kren eh kata lehse phi ruh phi dang ïa don shuh mo. Kiwei pat ki bynta kaba ngin ïoh ban ïa kren lang ha kane ka por kaba mynta. Ka dei pastor phi dang kren mynta. Ka jingjia kaba jia kaba pynjaw snam ka ïaid la ka jong. Kiba bun palat. Ki khubor baroh kiba ïaid palat. Nangta ha ki pud ki sam jong ka jylla ka don ka jingïakhih. Nangta ki drugs, ka kiad, ka khalai. Ka ïoh ka kot. Ka ïoh ka kot. Ngi ïohi ba ka dang hiar ne kumno ne? Ka dang hiar arsut bita. Ne kumno ne? Pastor Diengdoh phi ong phi. Hooid ka dei sha kata kaei ba ngi ïa kren mynne bad ngi i sha da ki khmat ïa kane ka jingjot kaba ngi i kaba wanrah ne kaba ei ba ka jia ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad shisha kaei kaba phi lah ban pastor bad kumjuh ruh i pastor Bantei ngi i lut shisha kita ha ka ïoh ka kot ne ha ka jingnang ka jingstad lane ha kata ka jinghiar kane ka jingsngewthuh jong ki briew ha ka jingïadei ka jong ki briew para briew ngi i kine baroh khoit ki hiar lut. Bad kumjuh ruh em ngi lah ban ong balei kane ka hiar, ma balei ka longïing ka hiar. Mar balei ka jingsdang baroh ka dei beit na ïing. Ka jinghikai baroh ka dei beit na ïing. Bad kumba ka ktien ka jong U Blei ka da ong, hikai u khynnah naduh dang rit, wat lashai haduh la tymmen ruh un ym kyrïah na ka lynti. Ma balei bun sien ha kine ki sngi ba mynta ngim hikai shuh. Ngim hikai shuh mynshuwa hooid ngi shah hikai ha kane ka ktien ka jong U Blei. Ngi don ka jingsheptieng ïa kata ka ktien ka jong U Blei. Hynrei mynta kam don shuh ka jinghikai ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U khynnah um shym shah la hikai shuh naduh dang rit. Te daw haba u san um don kata ka jingsheptieng ïa U Blei. Bad u kyrïah noh na kata ka lynti ka jong U Blei. Bad lada shisien la kyrïah na ka lynti ka jong U Blei, mano ba ïoh ban rung? U bymman u ïoh ban rung. Ka jingjot ka ïoh ban rung. Te daw kumba ngi ong mynne, kumba ngi la sdang, ka bynta kaba kongsan tam duh ka dei ba ngi la klet noh ïa U Blei. Kata ka dei ka jingshisha. Ma balei haba ngi peit na ka ktien ka jong U Blei, haba U Blei em, haba u kren ha u Moses ha Deuteronomy, shuwa ba kine ki Israel kin ïoh ïa kata ka ri jong ka dud bad ka ngap, U Blei u ong, sumar ïa kaei kaba nga kren. Sumar ïa kane. Bad lada phi bat ïa kaei kaba nga kren, lada phi kohnguh ïa kaei kaba nga kren, kan wanrah ïa ka jingkyrkhu. Hynrei lada phi leh pyrshah pat ïa kaei kaba nga kren, kan don ka jingtim. Lada ngi kum kita kiba ong ba ngi la dei ka ri kaba tip briew tip Blei, lada ngi tip shisha U Blei jong ngi uba kyrteng U Jisu Khrist, lada ngi ngeit shisha ha kane ka kyrteng ka jong u, nga ong lada ngi kohnguh bad ngi sumar ïa kaei kaba u kren, nga ong phi ngin i beit ïa ka jingkyrkhu. Hynrei namar ba ngim kohnguh ïa U Trai, ngim tip ba u, ngim ithuh ïa une u nongpynim u jong ngi, U Jisu Khrist. Bad namar ba ngim ithuh em, ka don sa tang kaei? Ka don sa tang ka jingtim. Ka don sa tang kaei? Ka don sa tang ka jingleh pyrshah. Ka don sa tang kaei? Ka don sa tang ka jingjot. Te daw em, ba bun sien em ki briew ha kine ki sngi kiba mynta, haba ngi ïa peit, ba bun sien kum haba ngi ïaid, haba ngi shakri kyrteng ka jong U Blei, ba bun sien ki briew ki ong, lada U Blei u don, balei ki jingsniew katne katne? Mo, kata dei ka jingkylli, lada U Blei u don, balei ka jingsniew? Bad ngi hi da ki khmat ngi i kita ki jingsniew. Bad kata ka jingkylli ruh lah ban refute. Ka mut lada U Blei u don, balei katne katne ki jingsniew? Ki ong ba U Blei um don te. Ba U Blei um don. Te lada um don, long kumno tharai? Pyrkhat em, balei ki jingsniew ki don haduh katne katne em? Namar balei? Ba U Blei um don ha ka jingim ka jong ki. Te daw ka don ka jingsniew. Along kumba ngan shu knieh ktien na phi. Christ not inside. Mynta ngi la long ka jylla ta jylla Khristan. But Christ not. Hynrei U Blei um don. Ka dei sa kata. Ha, U Khrist um don. Balei trai ki briew kim kohnguh? Namar balei? Na kaei ka daw trai ba ki briew kim kohnguh? Kaei ka daw? Lada ngi peit sha ka kum ktien jong U Blei, ba pastor. Lada shisha lada u briew u kohnguh ïa U Blei, ka jinglong ka jong U Blei ka paw ha ka jingim jong uta u briew. Ka nature ka jong U Blei. Namar u dieng un ithuh da u soh. U soh, U Jisu u ong lada phim ïaineh ha nga, phin ym lah ban seisoh da lei lei. Bad haba ngi ïaineh U Trai, U Trai u pynseisoh ha ka jingim jong ngi. Te daw ba U Jisu Khrist um don ha ka jingim jong uta u briew em, te daw um don soh. Te daw ka jinglong ka jong u, ka jingim ka jong u, ka sniew. Te daw i ki jingsniew haduh kine ki sngi kiba mynta. Te daw ngi i ka jingjot hadien ka jingjot, ka jingjot hadien ka jingjot. Phi, lada kren shaphang kata em, ki don ki kmie ki kpa em, ki sngew ïeit palat ïa ki jong ki khun haduh katta katta ba ki defend ki khun wat lada ki bakla ruh. Haduh ba ki dang rit te. Kata hi la don ba ong ïa nga em, lada phi defend ïa ki khun jong phi wat lada ki bakla, sa tang katno phi la donkam da u lawyer ban defend ïa ki khun ki jong phi. Balei ki defend? Ka don ka jingjia ha skul mynta wat tang ban sneng ruh ym long shuh. Tang ban mai ruh ym long shuh, tang ban sympat ruh ym long shuh. Namar ki ong ba ki nonghikai ki bakla. Nga kynmaw ha ka por jong ngi, lada ngi shah shoh ha skul, tip sa ha ïing shah shoh double. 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 Ta ka daw. Hap beit jingim, hap beit, hap beit. Ki ong em pyrthei mynshuwa pyrthei mynta la kylla em kajuh. Sngi mih kumjuh em, pastor. Bnai ruh mih kumjuh em. Khlur ruh mih kumjuh em. Kylla sa pyrthei. Ki ong na kata ka generation Gen Z, Gen A. Namar lymda ngi flush noh ïa kata ban hikai biang ïa ki ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ïohi ki khynnah mynta mo, khamtam i Sardon, dang samla rangbah kumne. Te mo phi ïohi ruh ha ki samla ko phi hikai, phi i kumno ki jait jinglong ha ki don mynta? Oh, ki jinglong te pastor, ki shyrkhei shyrkhei. Ma ngam ju khmih lynti te ba kin don kum kane ka jinglong te. Peit tang ka jingïapher tang 5 snem mynshuwa bad mynta. Kim salia re te ban kren da kano kano ka ktien kaba, mo, ban leh pyrshah te. Mo, ban pyni kata ka ktien kaba nga lah ban ong kaba, ban ong ngi ju ong ngi mynshuwa ki rangbah burom da nang ban kren ktien akor. Mynta ym i shuh te mynta ong kata ka ktien ban kren ka ktien burom ne, ka ktien don akor ne. Tang ba la dei kata ba ju ong ma kumba pastor Mathew ba ong ki pyndonkam ba dei Gen Z kumba ngi la dei generation thymmai ngi kren beit kumne ki ong beit kumta te. Ka attitude jong ngi ka dei kumne kaba mut la wan lang ba kata ka attitude jong ki. I shra i shisha ban peit i bang thap i bang shoh i shoh ym lah ban leh ei ei hi ruh. Hynrei la i pat kane ka jinglong khong khong kumba ong ka ktien jong U Blei ka jingsngewmeng kumba u Paul rebellious spirit te. Oh, ba leh rebel pyrshah beit. Mar ka wan beit na bymman ta. Te kim sngewthuh re te ïa katu ka jinglong ba kam dei na U Blei. Mo, hynrei ka dei beit na u bymman. Kumba U Jisu u ong te mo, hi kitu ba u kpa jong phi mo, Soitan de. Ba dei jingleh jong u kpa jong phi phi mon ban leh. Te generation mynta i ka long kumta. Mo ha ki jinglong lei te dei khet mo pastor ani long la pher bak la bak kam long shuh kum mynshuwa kan. Mynta long la dei mo kum ba la dei mo ba hikai ei kumto. Lada nga kren ei ei ruh em hap sneng, hap sneng mynshuwa kumba ong pastor mar ki sneng ki nonghikai ki kynhit beit. Hey you stand up kumta la shu kynhit dei to. Ngi la tieng la pynbeit dei la dei. Mynta phin kynhit kumta ym long. Mynta la lap ba bakla ruh hap ong te, ei phi la bakla. Namar la defend palat da ki kmie ki kpa da na ïing. Namar ki ong ba don ki kmie ki kpa kiba back up ïa ngi, te ngim kheiñ snep ïa ki nonghikai. Phi ngi shong meeting ngi long parents meeting ruh em. Ki kmie ki kpa ki kynnoh ka lai ki nonghikai ba balei shoh ïa ki khun mynta mynta. Ong da ïa ta select shuh. Ym long shuh. Ki shim advantage shuh khynnah. Ki la tip mynta mynta. Mar ki defend ma ki te. Ta ka dei ta nga kwah ban ong. Phi kmie ki kpa lada phi defend, shi defend ïa ki khun jong phi. Wat la dei ki bakla, kynmaw sa tang katno phi la donkam da u lawyer. Phi hap ban defend ma phi. Phim lah shuh ban defend, phi hap buh da u lawyer ban defend ïa ki khun ki jong phi. Ta ka dei kata la poi ta ka por pat te wat ïam kein. Bad kawei ruh nga ïohi pastor ba ka pyrthei mynta ka phai biang sha kaba nyngkong. Phi ka pop kaba nyngkong duh ba kaba sut sha ka pyrthei. Mo kam dei ba u Adam ba um soh, hynrei ka dei ba u Lucifer ne u Lorshai ka wan kata ka mynsiem sarong. Man ngi ïohi ïa kane ka mynsiem sarong. Lada kaei ba ong nga phim kohnguh, kaba mut ngan leh da ka kam. Kata ka jia em, phi ka dei ka jingïapynïap. Namar phim kohnguh ïa nga, ngan leh da kane ka kam ban. Don ki khun ruh te pastor, lada ki ong lada phim leh mynta mynta, leit sien phasi noh. Ki blackmail ki kmie ki kpa ruh. Ki kmie ki kpa, ki la shu sheptieng beit, la shu sdien beit ïa ki ha suiñ. Balei, kata hi ka wan beit, naduh ba sdang beit te kumba kren. Namar ka mynsiem sarong, kam kawei ka ïohi bha. Ngi la sarong, hooid, ngi sarong la ka jong. Ngi la sarong shisha ïa la ka jong. Peit kaei kaba jia pat mynta. Haba ngi ong ngi la sarong. Mo, ngi dei ban sarong. Kaei kaba jia mynta. Mynta ngan ong phi ka dei ka jinglehrain ba jingshisha. Jaka ba ngi dei ban kylla kaba mut. Ban ong ha ka jylla jong ngi ka ïoh kumne, don iwei lei ba ong em la ïoh publicity pat. Shabar mo, ba ki wan bha, la bna ïa kata. Phi kwah ïa ka jingbna na ka jingïap? Na kaba sniew beit. Na kaba sniew. Namar ngi tip ruh ba ka tyrut ka lah ban wan sha ngi. Ngim pyrkhat pat ïa kata. Ngi long Khristan ngim pyrkhat ïa kata. Namar u dei kane kaba jia kaba pynjaw snam, ba u lok u pynïap ïa ka lok. Ka lok mynta ka leh sniew ïa u lok, mynta ter ter. Ki jia lut kine, so ka pyrthei mynta kaei kaba leh ka paw lut. Ka shnong ki ïasaid ba une um dei nongshong shnong jong ngi, une um dei na ka jylla jong ngi, ngi khlem leh ei ei. Phin ïasaid ïa u namar ka jingpynjaw snam pat ka jia ha kane ka ri Khasi jong ngi te. Ngi hap ban sngewthuh te. Bad kane ka snam shaei ka leit. Bad mynta ym tang kata, to kata dei ka jingpynjaw snam ba pynïap. Kane kawei pat ka jingpynïap silently, ka drugs, katno ngut ki samla ki ïap namar ba overdose. Mano ban ai jingkheiñ ïa kata? Balei ka jia ïa kata? Ym lah ban kynnoh ïa ki sorkar, ym lah ban kynnoh ïa kita, ngi hap ban kynnoh beit ïa lade kawei ba ngi la klet ïa U Blei. Ngi ong ba kane kan ym jia ïa ngi, ïa ki khun jong ngi. Hynrei ngim kynmaw ïa ki khun ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Katno ngut kum ki kmie ki kpa ngi pynthied Baibl ïa ki khun. Ki pass matric ngin pynthied Baibl. Pass matric, khun pan ïa u mobile. Kata te. U don Baibl la jong, um don. Khun shynrang khun kynthei um don. U lah ban shong baroh shi miet u ïasiat. To la ïohi beit to jingïasiat ban ïasiat briew katno ïa slem. Phi, kata ka dei kaei em kaba lada ngim kylla kaba mut. Ka lada ngim phai shisha sha U Trai em. Sa nangne shakhmat lei te. Ngin ong ba hooid ka dei ka sngi kaba khatduh kan jia. Ka dei kaban jia. Hynrei ngi dei ruh ka jylla kaba tip te ïa U Trai. Balei ngim phai sha U Trai? Ka Baibl dei ka batai ba ki khun Israel man ba ki phai sha U Trai, U Trai pynkylla te. U wanrah ïa kata ka generation, la pyrkhat nga, haba nga pule ka Baibl nga pyrkhat ïa ka generation ka jong u Daniel. U Trai u pyndonkam ïa u em ha ki saw ngut ki syiem. Ka hima ka kylla. Hynrei ma u u khlem kylla. Bad ka kyrdan jong u ka kiew na kawei ka hima sha kawei ka hima. Namar balei? U tip ïa U Blei. Wat ha kata ka jaka. Ngi mynta ngim tip shuh ïa U Blei. Phi batai pastor mynta mo, phi dang batai ïa kita ki IAS, kita ki nongïalam ki jong ngi. Naei ngin ïoh ïa kita? Namar tang para ma ngi ngim treh ban pdiang shuh ïa U Trai. Ngim sdang shuh na ka jingduwai, ngim kynmaw shuh ïa U Blei, ngi shu kren Blei khlem da tip ïa U Blei. Ngi shu ong ngi dei ka jylla Khristan tang ha ka jingthoh, but Christ is not inside. U Khrist um don, la ka dei ha ki longïing, la ka dei ha ka jingim marmet. Nga lah ban ong, lah ban don kiba bun ki balang, U Khrist um don hi ruh. Namar balei? Ym pdiang ïa ka ktien. Phi, ka ktien jong U Trai ka ong na ka kitab Jingpynpaw lynnong ba 3 dkhot ba 20. Jisu u ong, nga ïeng ka jingkhang bad nga tied. Ba jar uba plie te. Ba plie kumno kaba mut, hangto da kren, uba sngew ïa ka ktien jong nga. Phi, mynta lada nga buh noh ïa ka ktien ka jong U Blei sharud, ngan wanrah noh ban pynïabiang para briew, kaba mut kane ka balang, kaba mut ka dei ka balang ka jong U Trai. U dei hi U Trai, hynrei U Trai u don shabar u dang tied. Plie lem ïa nga ba ngan ïoh rung. Bad kim don ba plie. Ki longïing ruh ki ong ngi dei Khristan, U Jisu u tied nabar u ong plie lem ïa nga ba ngan ïoh ban wan ban rung. Lada ngi peit ha ka jingkhawai dawai, ngim kynmaw re ïa U Khrist. Ngi kynmaw cake, ngi kynmaw ka jingdih da miet ka la biang ne em, ngin ïa shad da kiei, kumta ter ter baroh, ïa U Trai ngim kynmaw. Jingrwai la buh lypa ha playlist baroh. Kumta ter ter, kan poi shano kumne. Lada ngin ïa kren ïa ka pyrthei lei ka dang jngai, ngin ïa kren tang ine, ine iba mo. Jylli barit. I jylli barit jong ngi. Kata ruh mo ba ngi tip ki kren Khasi. Garo lei kan mo bapli kin ïa sngewthuh katno ïa. Ngi kren tang Khasi Jaiñtia na. Bad ha Bhoi. Katno ïa, bad ha West, katno ïa kane kan ïa. Ki lah te ban ïa sngewthuh ïa kane mynta. Namar ba ka jingjia kaba sniew, lada ngi peit. Mo, ka jingpynïap lei. Man ka taïew lada peit ka news kan don beit kawei na kawei ka jingïap. Teng teng lap ta ka media ba pud, ym tip shuh mano ba dei ruh. Kata ka dei kiei kiei kaba wanrah balei katne. Ka dei pastor kata ba ong phi, nga sngew pastor halor jong kata ka jingkren jong ngi, nga sngew ba kam dei shuh pastor ka jingphai dien jong ngi U Blei, ka dei ka jinglehkai jong ngi U Blei pastor. Namar mo kaba i kren da pastor nga kynmaw kawei ka nuksa da kren shaphang ka longïing longsem. Phi kynmaw pastor ka don kawei ka jaka ba ngi leit. Ha kaba, ha kata ka jaka ïa bun briew bha. Ha kaba i don tu i khynnah ha katu ka jaka i khun jong u trai ïing. Haba i tim sih te. Ba baroh baroh ha katu ka por ki ïa i skuin te ba i dang khyllung i tim sih. Ki ba ïa ma sem ki ong ani jingnang nga kynmaw phi khot sha kyndong beit te. Phi da sneng tu kmie kpa. Te ka daw haba pyrkhat phi kynmaw suk nga tharai phi ka don ka jingjia kata ka por. Bad kata ka dei ka jinglong jong ngi te pastor, haba ngi phai sha longïing longsem. Namar ba ngi i em pastor ba ïa kaba shisha pastor la shim kum ka jinglehkai te. Bad ka daw ka kylla kam kai na ki baroh. Mynne pastor dang pynkynmaw Deuteronomy 28 ruh hangto kaba kumne ba hangto ka long ba U Blei u kyrkhu em tang na ka dkhot kaba nyngkong haduh 14. Katba u tim pastor naduh ka dkhot kaba 15 haduh 68. Ka mut ka bun ka jingtim na ka jingkyrkhu. Namar balei? Ba hangto la lap ba kita ki briew jong la jong pastor ki la lehkai palat ïa U Blei. Te dei kata halor jong kata ba dang kren nga kynmaw proverb ka ong ba hashwa ba u briew un jot ka wan sha ka jingsarong. Te dei kata nga sngewthuh pastor ba ka jingjot katne katne ka dei namar ba ngi la sngewsarong palat ha ita i jong la jong. Ne lehse ngi im palat ha ka ïa jong jingai ei ne. Da leh mno mno ruh ym lei lei re. Ngi pyrkhat ïa kata ba ngi ngim lei lei re. Hynrei ba da pyrkhat pastor da kren. Mynta la phi shong ha ïew, phi die jingdie. Ne phi trei kano kano ka kam. La kylli ne iwei ruh kumno ka kam jong phi. Baroh ïa ud. Ngi ong Blei u la kyrkhu ïa ngi ha ka rep ka riang. Ha ki jingdon ki jingem mar poh khyndew baroh ngi don lut. Te la dang kem dei ka jingtim da kaei pat mynta pastor. Kyrkhu kyrkhu ka rep ka riang. Tang por ba die pat la buh dor pat uwei. Da uwei. Trei te trei shitom. Hynrei ha kaba leit die pat hap buh dor da u nongthied. Ban ïa uta u nongdie. Ha ka pyrthei ïa kaba long kumne te. Dei ma nga u trai te ngan buh dor kaba nga ban em jingshisha. Te utai ba thied hap thied beit. La da shu hap tu thied, la shu hap tu nai thied. Hynrei ha kane ka jylla ka jong ngi, ka tiar ka dei ka jong nga, buh dor pat u nongthied. Kam dei jingtim kata. Ka jylla kaba tip briew tip Blei. Hynrei khlem tip ei ei ruh em. Namar balei ngi la sarong na, nga ong phi ngi la sarong palat. Lada ngim kylla kaba mut em, kam long. Kawei ngim burom ïa U Blei. Kaba ar ba nga ong ïa phi mynta. Wat ha ïing ruh ki khun kim burom ïa ki kmie kpa. Namar ki kmie kpa kim burom ïa U Blei. Te nangta kin ka por ter sa nangta pat kin ym burom hi ruh wat ïa ki nongïalam kiba dei ha ka shnong ka thaw. Kin ym ïa burom hi ruh ïa kita kiba la san, kiba la heh, kiba la rangbah lane ïa kita ki nongïalam ba U Blei u la jied, ba u la pynsleh na ka bynta ka kam saiñ sima hima. Burom te. Sha in poi. Ba baroh ma nga lut te. Te ka dei kata, sngewbha pule, Sardon nangtu na Jakob lynnong kaba 4 dkhot ba 6, 7. Hynrei u ai ïa ka jingaiei kaba kham bun, naba kumta la ong, U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sngewkhraw, hynrei ha kiba sngewrit u ai ka jingaiei. Namar kata, to da pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Ym dei ban leh sarong. Ym dei ban leh pyrshah. Nangta. Hynrei to ïaleh pyrshah ïa u Soitan, te un phet ïap. Pyrshah ïa u Soitan, ym dei U Blei. Te un phet ïap noh na phi. To wan hajan ïa U Blei, te un wan hajan ïa phi. Te ngi pat ngi pynjngai ïa U Blei. Kumba kren na ka por sha ka por. U Blei u dei tang ha ïing mane. U Blei um dei ha ïing, um dei ha shnong ha thaw, um dei ha skul, um dei ha jingtrei, um dei tang ha ïing mane. Wat ha ïing mane ruh bun bym ngeit, pastor. Lada ngi ngeit shisha ba U Blei u don kin ym ïohthiah. Ka dei. Lada ki ngeit shisha ba U Blei u don ha ïing mane, nud ban ïohthiah, pastor. Em, teng teng pat ruh long ta, pastor, ïohthiah namar ba balei, ba utai uba kam ïa lade ba ong nga don Blei, um don Blei te. Na kren ruh long ba kynoi te. Um don te, ym ïohsngew ïa ka presence ka jong U Blei wat ha kato ka ïing mane ruh. Kumba dait thah ki tiles, kumta ka mynsiem ruh ka dait thah. Um don jingkhih, um don jingtrei mynsiem, bad um shah ruh ban trei ïa u mynsiem. Nga kynmaw ka por mynshuwa, ka por revival, nga kynmaw nga leit iwei ka balang. Ki ong em, kane kam dei shi jingtrei U Blei, namar U Blei u hap ban ïaid katkum ka program jong ka balang. Hana lada dei sha U Blei, u hap ban burom ïa ka program jong ka balang. Te dei kata lada U Trai hi um don, mo pastor, ka balang kaba ïap mo, ka itu ka balang kaba ïap, kita Balang Sardis. Itu pastor Niat. Mo kum ka balang Sardis, ka dei ka balang kaba ïohthiah. Mo shu ong da balang dead church, namar balei? Ka ïa kiei kiei ba ka leh, ka khlem pynkhih, em jingshisha ka don ka history hadien jong ka balang Sardis. Jingshisha ki don te ki shipai, sham lait ban rung shapoh. Mo, hynrei u Syiem Cyrus u peit beit kumno ban ïoh rung. U don uta u shipai na jrong ba, namar ki la shna kynroh, ki la sngewbiang bha kata ka rukom shna ka jong ki, ka design jong ki ba um don mano mano ba lah ban rung. Hynrei haba uta u shipai u ap, ka kum hap ka tupia ka jong u shapoh. Ba u la ong lypa ïa kita ki nongsyntiat, u ong peit beit kaei ba ki leh kita ki shipai. Ba ïohi ba ka hap shatei shapoh. Mar ïohi ba uto u shipai u hiar kumno te nangte ka kynroh. Bad u shim ïa kata ka tupia nangte sha ba mih shabar. Bad u rung biang. Bad nangta pat kine ki shipai jong u Syiem Cyrus ki ïoh ban rung pat shapoh. Ban ki la ïohi kato ka lynti. Mo, hadien kato wan sa u Alexander, por Alexander ruh ka jia beit ïa kata. Bad namar balei ka balang ka ïohthiah. Ka long kumjuh ruh ba u Paul u thoh shithi Ephesus, khie thiah noh me ba ïohthiah. Namar balei? Ka jingïohthiah ha kaba kynja mynsiem kaba mut phi don ha ka stage jong ka jingïap. Lada ngim khie thiah noh, u bymman u ïoh lad ïa ka ban rung. Ka long thik ruh kumta, lada ka jingshakri ne ka longïing ka ïohthiah ha ka pyrthei, ka long kaba ma bha namar Soitan u la ïoh rung. Bad u la tuh. Bad nga lah ban ong ïa phi ki samla mynta, nga lyngngoh man ha kane lei ka government ka sei ïa kiba pang AIDS te, ba HIV. Lada katta lak ngut ki don, ka long kaei kaei kaba ma. Nga tharai sa katno lada don ba ïathoh, hap phah test shuwa HIV. Katkum ba batai da ka sorkar hi, 221% tam ki kiew. Ka long kaei kaei kaba ma, namar ïoh ngi poi ka por ba shuwa ban ïathoh, ngi hap ïa test shuwa. Namar lada dam ïa test kaba mut ïoh ka khñiang jingpang ka hiar pateng. Ba kane ka dei kaei kaei nga lah ban ong ïa phi, ka la bam kruiñ te ïa ka jylla jong ngi. Lada ngim kylla, lada ngim phai shisha sha U Trai, ïoh ngi shu sngew biang ha ka jinglong niam ka jong ngi. Ka dei kaei kaei kaba ma bha, namar balei? Ïoh ngim tip ïa U Blei. Namar ka niam ka ong kumne, lada nga pule na ka Balang Laodikaia. Phi, nga sngewtynnat na ka ktien Phareng ka ong, ba ka ktien Khasi ka ong nga ba man bha, ne ba man spah. Nga sngewtynnat na ka ktien Phareng ka ong I am rich. Ka shukor ïa lade lade te. Ka sngew ba ka la biang ïa lade lade. Nga man bha, nga ba riewspah, nga ba kumta. Phi, kata ka dei kaba ma bha. Namar balei? Hooid, da peit ha ka juk kaba mynta, da peit ka standard of living ka la kiew. Hynrei spirituality te ka la hiar palat. Bad peit ngi ïohi pat, lada ka shu kiew tang ka standard of living, khlem da kiew ka jinglong jong ba kynja mynsiem, ngi ïohi ïa u soh ka jong ka doh suda hapoh ka jylla. Soh ba pyut. Kata ngi pastor, kynmaw ba ngi dang ïarung ha kawei ka ïing pastor. Bangeit jong ngi i ong ïa ki khun ruh, kynmaw phi, kynmaw pastor, i ong phi ju duwai ne em sha ïing sha sem. I ong ka ma jong nga ka ju duwai beit tang ha ka por ba khie lyer. Namar ba ka ïing jong ki da ka dieng ba tieng ïoh rah ka lyer. Te ka mut ki khun pastor ki i ka jingleh jong ka kmie te. Mar ba ki i kumta ka mut ka kmie kam ju duwai, ka duwai tang ha kato ka por. Bad kumba ong mynne pastor, phi ïoh lehse ruh ba ka pynlong katne katne ki briew pastor ba kim sngewthuh, ba kim shim shuh ïa ka jingsheptieng jong ki ïa U Blei, ïoh dei palat ba ki la ïoh sngew palat ïa ka jingaiei jingaiei te. Kumba don uwei u paralok batai shaphang kata i ong ba ka don kawei ka jinghikai man ka thoh hangto te ki shim da ka dkhot ba ong ba ka hima jong U Blei kam dei ka bam ka dih. Ki shim da kata. Bad ki ong namar ba ka hima jong U Blei kam dei ka bam ka dih, te ki ong ba ym lei lei da bam kano kano ba sniew ruh. Namar ba ka hima jong U Blei kam dei ka bam ka dih. Te nga ong ita, ong ba haba kumta ki ïa jingbam mo. Ki ong ban bam ïa u kwai te long, hynrei ban dih kawei jingdih ym long. Te nga ong balei ba kawei jingdih ym long, ki ong ba namar ngi hap ban buh ïa ka tynrai jinglong Khasi kan. Te hangta pastor sa la poi ïakren, ïakren, ïakren ïa ka jingshisha, te uta pat ba u ïohsngew ïa ka jingshisha pastor ka pynlait luid ïa u te. Ïoh lehse pastor ka long ka jingïap te pastor ba kynja mynsiem ka long haduh katne katne ruh ïoh don kiba pule ka ktien jong U Blei pastor kiba hikai pat ïa ka jingshisha te. Kiba hikai kumba ngi la ju batai borabor mo ha kata ka jingsuk kwah jong ki lane ha ka jinghikai katba ki kwah ban hikai pastor. Puriskam sa pastor. Namar ba ki long Khristan ta ka daw pastor kim tip te. Phi, ka dei namar kata ka jylla jong ngi, phi, ngi ïohi mynta lada nga kren ïa ka jingïohi, lada ngi peit ha baroh ka ri India em, mynta ka don ka jingkhih jong mynsiem. Even ha UP lada ngi ïohi ka revival ka don hangta. Chhattisgarh, Chhattisgarh, UP. Ki don. Orissa. Phi, kaei kaba jia pat ïa ka jylla ka jong ngi. Nga lyngngoh kine ki big ministry. Mo, mana bar na, mana bar. Nga ïohi hapoh Siliguri lei kiba bun bah kiba ki la wan ha kata. Namar ki ïohi ka jingïakhih ki ong namar kane ka corridor ban leit sha Nepal bad sha Bhutan bad sha North East. Hynrei ka eh bha ïa ki ba kin wan shane namar balei ki ong they are already means ki la ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki pyrkhat ba ngi la tip ïa ka ktien. Hynrei kaba sngewsih kan ong ïa phi ïa ngi khlem tip ïa ka ktien. Bad nga kwah ban shu ban diat. Phi tip balei katne ka jia ha kane ka juk ka jong ngi mynta. Ngam kynnoh. Ïoh ka lah ban long kata ka pateng kaba shuwa jong ngi. Ka la tlot te ha ka ktien. Ka la tlot ha ka ktien. Bad mynta ngi shu ïoh ban kheit ïa kane. Lada ngi kheit katne, ngam tip ka pateng kaba dang wan kan long kaba kumno. Lada kane ka pateng kam kylla kaba mut. Kane ka por kaba mynta ba ngi ba don hangne bad phi ba dang peit ba ïohsngew. Lada ngim phai shisha sha U Blei. Ngi kwah palat ki khana puruskam, ka jingpynbiang lang bad ka pyrthei, kita baroh. Ngan ong ïa phi, ngam tip kaei kaban jia sha kane ka jylla ka jong ngi. Namar nga tip beit ka jingjot ka la ïeng. Lada u briew ba nabar u wan ban pynïap ha kane ka jylla, u la ïohi ïa ka jinglaitluid ïa kane ka jylla. Nga ong phi, lada U Trai u ïada, basniew um lah ban wan rung. Sa ka jingbuhai shnong ruh. Ki immigrants. Lehse ngi lah ban ong ki Bangladeshi, ki wan beit da kaba suk sha kane ka jylla jong ngi. Ngi ïohi hapoh ka news na ki ong siew 15,000, siew 10,000 la ïa rung. Te ngin ïada aïu ba ki. Te kumno nongdie to dei jong ngi suda. Nongdie to dei jong ngi. Balei u die? Namar u pyrkhat ïa ka nong tang lade. U ïeit tang ïa lade. Um ïeit ïa ka pateng ba nang wan, ka dep shato to ka pateng ba nang wan. Ka mat jot shato. Namar balei? Da la kylli pat ïa kito. Oh, ngi pat jia kynduh. La kylli phi dei Khristan, nga ngeit ban ong nga dei Khristan. Namar balei? U nongïadie dei ma ki te. Namar balei? Khlem hikai ïa ka jingmaham te na ka ktien ka jong U Blei. Ka dei kane. Jingïalap mynta ym ïalap shuh dujok ruh, ïalap tang ka bneng na. Ym ïalap shuh ïa ka pop, ïalap tang ka jingkyrkhu. Te ka dei kata ym long ki nongïalap mynshuwa te ki kren tang sha ka dujok beit. Ki briew ki dang tieng dujok. Tieng dujok. Nga kynmaw por mynshuwa, pastor, da dei ki long ki jingseng ïalap ïa sha pyni beit da kito ki film te. Lada phi shah ïehnoh ha ka jingrong noh, kan long kumno, pyni da kita kita. Mynta te pyni pat da kiei? Pyni beit ka bneng. Pyni beit ïa kata te. Namar balei? U Blei ba dap da ka jingïeit. Ka jingïeit. Jingisynei, jingïeit. Ngi hap ban sngewthuh lada ym kylla, nga ong ïa phi, ka Sohra nga shu pyrkhat ïa kata. Mynta ha ka por ba wan u Thomas Jones bad kita ki missionary, ha kita ki por, da kita ki, nga tharai katno ka jingduwai ban pynjaw ki ummat ha kato ka jaka. Phi, ka Sohra em ka dei ka Jerusalem jong ngi te. La break out ïa ka revival nangto. Te ka dei kata ka Sohra ka dei ka Jerusalem jong ngi te, ka Meghalaya. Te la sha la dei ban ïohi beit ïa ka revival te. Kaba sdang nangta, hynrei ka jia pynban kumne. Bad mynta nga i ba la shu ïa mlien beit te kumta. La shu ïa mlien beit tang ha ka business. La shu ïa beh tang ka spah. Sngi U Blei ruh mynta lei te. Business beit. Business beit. Namar balei kiba bun ba wan. Ngi la klet ïa U Blei. Dei namar kata nga ong phi la klet ïa U Trai te. Shisien hi ba ngi la klet ïa U Trai. Phi, U Trai u ong da phi pyndonburom ïa nga te. Ngan pyndonburom. Phi pyndonburom ïa nga. Phi shaniah ïa nga te. Bes. Shaniah ka spah te la less. Phi mynta ka long kumta, la less shisha. Trei na kano kano ka kam. Peit, nga ong phi ngi don lut. Ngim lah ban leh ei ei ruh em. Ngim don ïa u, ngi don lut. U maw, shyiap, dieng, shun, kaei ngim don. Khang lut. Khang lut. Mawïong, mawlieh, don lut baroh. Shaei phi leh, phi leh aïu pat? Jingthung, don lut, leh aïu pat? Nga kynmaw ka don kawei ka jingïaseng, pastor, sha ki thaiñ Jaintia. Shisien nga ïalap, u mynsiem jong U Blei u ong ïa nga, U Blei un sa khang ne dewïong. Ki rkhie beiñ ïa nga. Kata dei ki por lehse 2006, 7 to. Ki ong khang kumno ba dei jong ngi. Ong te U Blei pyni ba lada une dewïong dang don, phi la ïa poi dujok lut baroh. Namar ba ka jingïakamkai kaba la palat, ka pisa la shu pynlut phut kumto, ka pisa ka jong U Trai. La shu lut ha ka khalai, ha ka kam awria, ki tanglang, don lut baroh kaei ba kwah. Bad ha ka jingïakhalai, ha kaba ni khalai, kiba ïadur masi, kiba ïakhalai da ka khalai, kiba ïa ba bun jait. Kaba bun bun jait don lut. Te nangta hooid ha kawei ka liang, balei ba U Blei u khang, ka da ka long ka jingsarong. Te nangta 1 Petros 5:6 ka ong ba, "Humble yourself before God's mighty hand, and he will lift you up in due time." Ba ka dei kata haba ngi pynrit ïa lade ha ka kti ba khraw bor ka jong U Blei, un kyntiew ïa ngi ha ka ïa kaba bit. Hynrei ngi i tang ka jingpynhiar pynban arsut, arsut, arsut. Namar balei? Ba kam don ka jingpynrit, ka don tang ka jingpynkhraw. Ka jingsarong. Te nangta ngi hap ban sarong ba ngi ithuh ïa U Jisu. Katno ngut ba sarong ba ithuh ïa U Jisu? Te kylli ong Jisu dei uei, bun bym bna ruh. Jisu dei uei? O tip seh. Ba bun lei bym ngeit, lada ngeit ba u Jisu te mynshuwa shu amo, ka ïing mynne da ong la kyntang hata. Mynta u nongtuh lei tuh bani kyntang da. Tieng shuh, nongtuh ruh ym tieng shuh. U tip ba hangto ym don Blei hi da. Ong shim beit na kata. Mynsngi mynsngi mo law ksiar na ka shkor jingkhyllung khynnah. Ka dei kaba ma bha. Mynta ka don ka jingma suda. As a parents kum ki mo, kum ki mei ki pa ngi don ka jingtieng. Namar balei? Lada ngim kylla kaba mut phai sha U Trai te nga ong phi ngim sa kaei pat nangne. Sa kaei pat nangne. Hooid ngi tip ba ka jingwan Trai ka la jan. Ngi tip tang ngi ong hooid phi ngeit jingwan Trai la jan hooid. Ka jingleh te kam pyni re phi. Ba U Trai u la jan wan ngi ong Trai to dang kham slem phi. Te ki dei kita pastor ki jingkren hangne ka por. Bad halor jong kata pastor katba dang kren hangne ka por. Long ki don pastor ki kiba long kiba lehse kum ki briew ngim tip. Mo. Long teng teng pastor ngi sngew teng teng ba teng teng ka jingkren, ka jingkren than kumto pastor iwei iwei ka ktah ïa ka jylla pastor. Kim sngewthuh ïa ka anointing ka jong U Blei de. Phi U Blei ba U Blei u kyntiew eh ïa u David em. Namar u David u sngewthuh ïa ka jingpynsleh. Ym tang ka jingpynsleh ïa ka jong u hi, hynrei u sngewthuh wat ïa u Saul ruh u dei uba la pynsleh. Te lada u Saul u kthong ïa u, u beh ïa u, u thwet ïa u, da lap ïa u pynïap noh ruh, hynrei haba u David u ïoh lad arsien ban pynïap ïa u. Hynrei u khlem pynïap namar u sngewthuh ba u burom beit te. U ong nga burom ïa une u briew. Namar u dei uba la sleh jong U Blei. Wat lada u dei makna u nongshun, u khlem kren beiñ. Uto u shipai jong u ruh mo, u Abishai u ong, sih noh ne, pynïap noh ine. Hynrei u David u ong wat ktah ïa uba la sleh. Te dei hangta ba u sngewthuh ba u nang ban burom ïa uba la sleh em. U dang consider beit ïa u te kum uta u syiem. Te dei hangta u ithuh ïa ka jingpynsleh. Te dei hangta ba U Blei u pynsleh shuh shuh ïa u David ba la kyntiew ïa u ba ym don syiem kum u David mo ha Israel. Ba la khot ïa u David kum u kpa jong u Jisu. Ba u Jisu wan na ka ïing jong u mo. Jisu khun u David. Isynei ïa ngi. Te ka dei kata em long lada ngi ngim sngewthuh ban pynrit, ban sngewthuh ïa ka anointing ïa kine ki briew kiba U Blei u la buh ha ka position em. Lada ngi shu ïa kren la ka kren, lada ngim burom, lada ngim kheiñ snep ïa ki, la ka dei ha ka jingsynshar na ïing, na ka jingsynshar shnong, jingsynshar balang, ne wat ha ka jingsynshar kaba ngi i ha kane ka synshar khadar ka jong ngi, ha ka politics ruh. Lada ngim nang ban burom em, ngi la kut. Khyndiat pastor, lada nga kren halor kata ka bynta mo. Kumba ngi tip ba u shakri jong U Blei Thomas Jones u poi shane hadien jong ka revival shatei shapoh Wales mo. Bad ha ka jylla ka jong ngi pat ngi ïa tip ka history. Ha ka 1906 ka revival, 2006 revival. Ba ngi da ïohi ka da khih kane ka revival ha ka Ri Khasi Jaiñtia. Kaba mut kane ka dei ka jaka ba U Trai u la dep pynsleh. Sha kiwei ki jaka tang shisien shisien ïohsngew ba ka wan ka revival. Ha jong ngi lei arsien syndon. U Blei u ïeit palat ïa ngi. Ngi leh aïu pat hadien ka revival? Hadien ka revival U Blei u leh, pastor, u sei ka por internet. Kata ka dei. Pastor. Ka dei, pastor, ka kylla ka sur. Mo teng teng ki shu ong kine ki dei nongïalap social media. Hynrei ki klet ba mynshuwa ngi la ïalap shapoh cable. Ngi la ïalap ha Ïew Mawlong. Bad ngi kynmaw ïa kane kawei ka kyntien pastor phi kren ha kawei na ka healing, first healing festival. Ha u snem 2009 ba ka la long viral bha kata. Ba phi ong ba ngi sa long nongtong um jongno re jongno. To ka por ki bun ba kren beiñ ïa phi ruh. Balei i kren kumta ym long. Mynta nga da ïohi ïa kata. Phi la ïathuh lypa. Kiba bun ha ki hotel, ki nongtrei ki dei ki Khasi. Ki nongrah um, ki waiter. La kren ha u 2009, ym treh sngap mano mano ruh, ym treh pdiang re kata. Hato leit mynta ha ki hotel, ka dei ki jia ïa u. Kim dei ki Khasi ba wanrah um ïa ngi. Mo, ha ki ong hana bym ïoh kam. Wat ha ki factory ba heh ba heh ruh, ki la tang ki nongrah dieng na. Ka dei, ka dei. Phi, hynrei ngim treh kylla namar ngi sarong. Em, ba kam dei kumta. Nga kwah ban ong ïa phi. Ngim ïa kren than ïa kata namar kam dei ka bynta jong ngi. Mo, ngim tip ka dei ka dukan u Khasi ne u dkhar ne, ngim tip. Hynrei ngi ïohi pat ki nongtrei te dei u Khasi. Bad ngi tip ruh, khlem da la kren u malik te dei mano. Ngi da tip ïa kata, malik te dei mano. Te hato kato ka jingkren 2009, ngam tip hapoh YouTube ka don ne kam don mo. Hynrei hato ka por ka la viral bha kata. Ba i pastor ba i kren hapoh Khasi National. Bad nga kynmaw ba wan jingïaseng, duna bha ba wan jingïaseng. Hynrei kane kawei na ka jingkren em, la ïathuh lypa ïa kane ka jylla. Kaei ba kan jia bad nga sngew beit balei nga kynmaw pastor ka dang kren em, nga i ba ka ïa beit ha kane ka bynta da. Ngin hiran ha ki bynta baroh, ngin long kumta, ngin long ta, phi la dep maham. Hynrei sha kano ba em ba u kwah position, ba u kwah long pastor, ba kwah, okay. Hynrei peit don kiba kylli ruh na la pass pastor, pass na pynlong hi na da la dei. Ki kylli kumta ruh. Ki kylli. Phi. Ki nongkylli, ki don ba bun ban kylli. Hynrei lada ngi kynmaw ïa kato ka jingkren em, peit ka jingjia kan. Shane shapoh phi lah ban peit ïa kane ka link. Lada ngi don ïa kata. Hynrei phin da sngap kato ka jingkren bad peit em. Phin ong kumno. Kane ka jia aïu pat hangne. Namar balei? Kane ka bynta ba lada kum ka jylla, lada ngim kylla ba mut, ka pateng ban wan la ki ïap ha ka drugs, ki ïap ha ka kiad, don ba ïap namar ka brain hemorrhage, namar la lehkai PUBG palat, ka jabieng kam long treikam shuh. Ne la lehkai palat ïasiat ki mo, ki jingïasiat, ki jingïaïu. Lane ba la ïoh jingpang HIV lut. Kata ka dei kaba ma. Ha ka jingleh nuti, ka drugs. Ka drugs, kiba bun ba. Lada ngim kylla ba mut, nga kwah ban ong ïa phi. Haba nga kren ïa ka jingkylla ba mut, ai kan sdang shano lade. Lada ngim kylla kaba mut nga ong ïa phi. Kane ka long kaba ma tam eh. Namar ïoh ngi buh ïa u Jisu shadien. Ïa ka Bible shadien. Phi kynmaw ban thied lut ïa ki khun ki kiei baroh. Ïoh phim ju pynthied Bible. Ba phin pynthied kumno ïa la jong ruh da khun kylli jingkylli ruh pang Bible ïa phi ruh phim tip. Te ka daw lada phi phim tip, sngewbha wan sha ka Bible school. Ngi don ïa ka Bible school ïa phi ki kmie ki kpa ba phin tip ïa ka ktien jong U Blei, khnang ba phi lah ban hikai pat ïa ki khun ki kti ki jong phi. Sngewtynnat eh, pastor i la batai kata namar phi la lah ban sa ïoh ïa ka form naduh u bnai July. Da Bible school jong September. Balei? Ngi wanrah ïa kata phi tip ngi don ïa kane ka jingpynpaw beit em ban pynsan ïa ka longïing ka longsem. Kumba i pastor Rang mynne i kren shaphang ka longïing. Namar nga tip beit lada ha ka longïing longsem ka don ka ktien ka jong U Blei em, ka balang ruh ka khlaiñ. Ka balang ka tlot em namar ka longïing longsem ka tlot. Ka longïing longsem ka khlaiñ, ka balang ka khlaiñ. Bad haba ka balang ka khlaiñ, ka ri bad ka jaitbynriew kan khlaiñ. Amen. Ba lada kam long kumta em ka ri jong ngi te, ha ka pateng ka ban wan te, ngam tip kan long kumno. Hynrei nga tip tang kane kawei. Ïa kiba ngeit te yn rong noh, ïa ki bym ngeit phi dang tieng tang u Aadhaar, hynrei ready lypa. U Aadhaar um pat pynïap kata ngut, hynrei ready lypa da kine ki jingjia mynta. Wat ym beh ïa ka spah pyrthei. Namar ngi la beh palat ïa ka spah, haduh ba ka spah ka phet na ngi mynta. Ud lut baroh. Nga shu sngew kane kawei te pastor. Ka revival 2006 em. I kumba ka la kut te. Tang ba U Blei um shym la pynkut ïa ka. Ba nga sngewthuh skhem ïa kane ba u sei ïa ka Portnet. Te dei ta ha Portnet ka don revival man la ka taïew, man la ka sngi. Bad kata ka revival ka long kum ita i ding i barit. Ïa kaba U Blei u dang pynsah haduh mynta. Ïa kaba un sa pynkhaleh biang nangne shakhmat. Ba ïa kane ngi lah ban shem ruh na u Isaiah lynnong ba nyngkong, dkhot ba 9 ka ong, lada U Trai ki paid um shym la pynsah i jingsah i barit, ngin da la long kum ka Sodom, ngin da la ïasyriem ïa ka Gomorrah. Ka dei. Dang don Portnet imat. Ka dei pastor. Bad lyngba kane ka Portnet ruh ngi i ba bun ministry mynta ba ki kha, ba ki ïalap, ngi ai nguh ïa U Blei. Nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu, bad ki la ïoh mynsiem, ki don ki pastor ki wan hangne, ki ïohi ïa kane ka system, ki la leh, ngi ai nguh ïa U Blei namar kata. Mo, namar balei ki ïoh ïa kata. Bad ki shlur ruh ban kren. Ki don ruh ita iwei lei nga i beit kum Portnet beit shlur ruh ban kren. Ai nguh ïa U Blei. Mo, namar balei, baroh ngi don ban trei na ka hima jong U Trai. Amen. Bad ngi ïeit lut ïa baroh, ngi ai nguh, bad ka dei ka por ruh ba hynrei ngi hap ban maham ruh da ngim kylla kaba mut. Namar ïoh ka jingjot ka wan. Ngim ïathuh lypa ka sorkar aïu kan wan, ngim ïathuh lypa ka aïu kan wan, hynrei ngi tip lypa kane kawei, lada ngim tip ïa U Trai em, ka sorkar kam lah ban pyllait, ka balang kam lah ban pyllait. Namar balei, haba ka wan ka jingjynjar ka wan ha ka longïing. Lada ki khun ki jot, ki khun ki pang, lada u kpa u ïoh ïa kata ka khñiang jingpang, lane ka kmie ka ïoh, pynsaphriang lut ïa baroh. Te dei namar kata to ngin kylla kaba mut. Bad ba ngi duwai ruh ban pan map na U Trai, ban ong, A Trai, ïoh ngi la klet ïa me. Nga ong phi kaei kaba jingjia em, ba wan, ba jia ka jingpynïap katne mynta. Nga ïohi beit ka mynsiem ïap kaba jia ha ka jylla ka jong ngi. Lada ngim kdiah noh ïa kane em, ngim tip ki khubor aïu ba ngi dang ïohsngew. Dei namar kata, ngi sngew ha kane ka sngi, ngin ïa duwai, ngin ïa kdiah ha ka kyrteng ka jong U Trai, kane ka mynsiem ïap, ka mynsiem pynïap, kan ym don kum kane hapoh ka jylla ka jong ngi. Amen. Bad ngin ïa duwai ruh ba ngin ïa phai sha U Trai kein mo. Ngin pynrit, kumba ka ktien jong U Blei ka ong, ngin pynrit leh ha khmat jong U Blei. Ngin kylla kaba mut, ngin duwai. U Blei un sngew ka jingduwai jong ngi. Pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi. Yes. Mo. Te ngin ïa leit ban ïa duwai mo. Nga sngew ha kane ka sngi ngin aiti ïa Pastor Rang ban ïa lam ma phi sha ki jingduwai mo, ngin ïa duwai lang ha kane ka por kaba mynta. Ngi ngeit sha kaei kaba ngi la ïakren lyngba kane ka discussion, ngi kan long sha kata ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Kan wanrah sha kata ka ktien, kan wanrah ïa kata ka jingpynkylla ha kata ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Khamtam eh ha ka longïing ka longsem, ba ka longïing ka longsem ka jong ngi ka long sha kata ka longïing ka longsem kaba la tei ha ka nongrim jong kane ka ktien ka jong U Blei. Bad haba ngi tei ïa kane ka nongrim ha ka ktien ka jong U Blei, ngin i beit ïa kata, wat la ngi i ki slap, wat la ngi i ïa kita ki lyer, wat la ngi i ïa kita ki eriong, hynrei kynmaw pat kane kawei, U Blei te u ong kata ka ïing kan ym kyllon. Ma Blei u dei U Blei ba ïeng ryngkat lem bad kata ka ïing. Te shuwa ba ngin ïa leit sha ka jingduwai, nga sngewtynnat ïa kaei kaba u Nehemiah u ïaid lyngba. Namar balei? Haba u Nehemiah u ïohsngew ïa kata ka kyrroh jong ka Jerusalem ba ka la twa, ba la pynpra, u da don kane ka jingsngew myllung ha ka jingim ka jong u. Ha i Nehemiah nyngkong dkhot kaba 3 ka ong kumne: Bad ki la ong ha nga, kita kiba dang sah na kata ka jingpynwir, hangta ha ki shnat ki don kita ki jingjynjar bad ki jinglehrain bakhraw. Ïa ka kynroh Jerusalem la pyntwa bad ïa ki khyrdop jong ka la thang da ka ding. Ba lada ngim don ïa ka khyrdop ha ka jingim ka jong ngi, ngin i ïa ka jinglehrain bad ngin i ïa ka jingpynjot. Te haba u Nehemiah u ïohsngew ba kata ka kynroh Jerusalem la pyntwa, u da don kata ka jingsngewkhia bad u da duwai sha U Trai. Bad U Blei u da shahshkor ïa kata ka jingduwai ka jong u bad u da leit ban tei biang ïa kata ka kynroh jong ka Jerusalem. Ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, kino kino ki kynroh kiba u bymman u la wanrah ïa ka jingpynjot, u la wanrah ïa ka jingpynlehrain, u la wanrah ïa ka jingsniew ha ka jingim ka jong ngi. Ai ba tang kane kawei ba ngin khmih sha U Blei, ba ngin khmih sha une u Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ba u dei ma u ha ka jingim ka jong ngi ba un pynïeng biang ïa kita ki kynroh. Ba haba ma u u long kata ka jingker ha ka jingim ka jong ngi, ngin i biang ïa ka burom ka jong U Blei ha ka longïing ka longsem, ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi iwei pa iwei. Te kumba ngi la ong mynne, haba ngi pyndon burom ïa U Blei, U Blei u pyndon burom ïa ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa duwai ha kane ka por. Pa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat ka jong me ha kane ka por, tang Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Trai, ngi ainguh sha ko Trai ba haduh kine ki sngi kiba mynta ko Trai, me nang kren ko Trai. Namar me dei ma me ko Trai U Blei ko Trai Jisu, haei ba me ong ko Trai, ka jingisynei ka jong me ko Trai ka ïaineh sha ki bymjukut ko Trai. Me long ma me ko Trai U Blei ko Trai uba suki ban bitar ko Trai Jisu, bad uba kynrei ha ka jingisynei ko Trai. Bad ngi ngeit shisha ko Trai ba ka jingisynei ka jong me ko Trai Jisu kan ïai don ha kane ka ri, ha ka jingim ka jong ngi, ha ka ïing ka sem ka jong ngi, ha kane ka jylla ka jong ngi ko Trai Jisu. Bad nga ngeit shisha ba ai ba kane ka jingisynei ka jong me ko Trai, ka jingai ei ka jong me ko Trai kan paw ha ngi ki briew ko Trai Jisu. Ba ngin ym lyndet noh na me ko Trai, hynrei ba ngin phai biang ko Trai ïa kita ki khmat ki jong ngi ko Trai. Ba ngin khmied ïa kita ki khmat ki jong ngi sha me ko Trai. Ba ngin tip ko Trai Jisu ba ka jingïarap kan ym wan nangno nangno. Ka jingïarap ka jong ngi ko Trai ka wan tang na me ko Trai. Ba me dei ma me ko Trai U Blei ko Trai ban tei biang ko Trai. Ba dei ma me ko Trai U Blei ko Trai ban pynïeng biang ïa kita ki kynroh ko Trai. Ba une ko Trai u bymman ko Trai Jisu un ym lah ban wanrah ïa ka jingpynlehrain, un ym lah ban wanrah ïa kata ka jingpynjot ne ïa kata ka jingsniew ko Trai Jisu ha ki longïing ki longsem ki jong ngi ko Trai. Lymne ko Trai ïa kata ka imlang ka sahlang ka jong ngi ko Trai. Bad ai ba ma ngi ko Trai kum kita ki paidlang kiba la khot da ka kyrteng ka jong me, ai ba ngin khmih ko Trai tang sha me ko Trai Jisu. Hei ba ki khmat ki jong ngi ko Trai kin dei beit tang sha me. Kum u Josaphat ko Trai haba u la duwai, haba u la ïohi ko Trai ba ka thma ka wan ko Trai, u ong ngam lah ban ïaleh ïa ki. Hynrei tang kane kawei u ong, ki khmat ki jong nga kin khmih tang sha me. Ngi ngim lah da ka bor ka jong ngi ban ïaleh ïa kine ki jingdum kiba wan. Hynrei ngi tip tang kane kawei, haba me me don ryngkat lem bad ngi, mano ba lah ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ngi ko Trai. Ma ngi tip ko Trai ba dei ma me U Blei ba kham khraw hapoh jong ngi ban ïuta ba don bad ka pyrthei ko Trai. Haba ki khmat ki jong ngi khmih tang sha me ko Trai. Trai, me dei ma me ko Trai U Blei ko Trai Jisu ban pynpaw ïa ka burom ka jong me, ïa kata ka kti ba khraw bor ka jong me ko Trai halor kata ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Trai Jisu. Haba ngi pynrit ïa lade ha me ko Trai, me ai ko Trai kata ka jingai ei ka jong me ko Trai Jisu ha kita kiba pynrit ko Trai. Bad ai ba ngin pynrit ko Trai ha kum kane ka por ko Trai Jisu, ba ngin khmih biang sha me ko Trai, ba ngin khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai, ba me ïoh ban pynim ko Trai, me ïoh ban leh isynei ko Trai Jisu, ba me ïoh ko Trai ban ai kata ka jingai ei ka jong me ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Trai Jisu. Ma me shisha me la ong ko Trai na ka ktien ka jong me ba me U Blei me mon iwei mynsiem, men jot noh hynrei baroh kin wan sha ka jingkylla kaba mut. Kata dei ka mon ka jong me. Hynrei ba bun sien ko Trai ngi kum ki briew ko Trai ngi ïaid ïa ka mon jong lade. Ngi kwah ïa ka jingpynjot. Ngi kwah ïa kata ka jingbishar, hynrei Trai me mem kwah ïa kata. Ai ba ngin phai sha me. Ai ba ka mon ka jong me kan long halor ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ba ngin ïohi ïa kata ka jingpynim ka jong me ko Trai. Ba ngin ïohi ïa kata ka jingpynthymmai ka jong me. Ba ngin ïohi ïa ka burom ka jong me ko Trai Jisu, ba me men wanrah biang ko Trai. Halor ko Trai kane ka ri ka jong ngi. Halor ka ïing ka sem ka jong ngi. Halor ka imlang ka sahlang ka jong ngi ko Trai. Kumba u Haggai u ong ko Trai, ka burom kaba khatduh jong kane ka ïing ka long kham khraw ban ïa kaba mynshuwa. Ngi pynbna ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai. Halor kane ka nongbah ka jong ngi, ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ha ka ïing ka sem ka jong ngi ko Trai. Ngi ngeit ko Trai ba ngi kyrpad, me ïohsngew. Ma ki jingduwai ki jong ngi ko Trai ki long kumta ki jingïohi kiba poi ha kata ka temple ka jong me, sha ka shkor ka jong me ko Trai. Bad haba ngi pynrit, nga ngeit ko Trai kan wan ka jingkyntiew, kan wan ka burom ka jong me ko Trai. Ngi da pynbna ïa kata ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen. Amen. Ngi ainguh ïa U Trai ngi la ïoh ïa kane ka jingduwai. Hynrei nga sngew kum para pastor baroh hangne ba don para shakri, phi ruh ba dang ïa peit, to ngin ïa duwai lang ha kane ka por sa khyndiat ba ngin ïa cancel ïa kane ka mynsiem pynïap briew na kane ka jylla ka jong ngi. Kam dei shuh ban pynjaw ïa kano kano ka snam. Ngin ïa cancel ïa ka mynsiem kwah drugs. Ngin ïa cancel ïa kane ka jingpang HIV. Kan sangeh, kan kut noh, ban dam noh, ba kita kiba don ruh na ka sangti jong U Blei kin ïoh khiah ba ki phai sha U Trai. Ngin ïa leit lang ban ïa duwai. Duwai lang. Ha kane ka por mynta kein. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Kane ka mynsiem thrang snam baroh, hallelujah, kan da kut noh. Ka mynsiem drugs, kane ka mynsiem ki jingteh jingkhum ki khun samla, kin kut lut baroh. Hallelujah, mynsiem sarong kin kut lut. Mynsiem jingdum baroh kin kut lut. Ki mynsiem HIV ko Trai kiba pynïap kiba bun ki mynsiem. Trai Jisu, ngi la pyndkut lut baroh ha ka kyrteng U Jisu. Ngi la ïa duwai lang ko Kynrad Trai ha kane ka sngi. O, ngi tip ïa kane kawei ka jingduwai kaba shitrhem ko Kynrad ka balang ka la pyllait ïa u Petros na ka byndi. Trai, ba ngi duwai shitrhem kan pyllait ïa kane ka jylla ka jong ngi na kine ki mynsiem jingïap, na ki mynsiem jingdum, na kine ki mynsiem jong u bymman baroh. Hallelujah. Ainguh ïa me Trai, me pyllait ïa kane ka jylla jong ngi na ka jingïap, na ka jingtim, na ka jinglong mraw. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen. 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 U Trai un kyrkhu ïa phi baroh. Bad kumjuh ruh ngan shim ïa kane ka por ïa ban pyntip ïa phi. Man u snem ha ka 15 tarik August ngi ju don ïa ka seng duwai ha kane ka jaka kaba dei ruh ka sngi Thohdieng. Ngin ïa sdang naduh ka por 9:30 mynstep, ngin ïoh ïa kaba ngin leit ban mane ïa U Trai, ba ngin leit ïa kiba ngin duwai ïa kiba bun tylli ki bynta. Kynmaw ba ha ka 15 tarik August kum ka potnet ngim duwai na bynta ka ministry jong ngi. Hynrei ngi duwai beit na bynta ka jylla ban ïasaid ba kan ïoh shisha ïa kata ka jinglaitluid kaba pura kein. Te dei kata ngi aware ïa phi, balei nga pyntip lypa mynta, mo la shi bnai tam ngi dang don ïa ka por, nga pyntip ba phin long kiba la pynkhreh, ym tang ne na poh sor, hynrei ma phi ruh kiba dei kham jngai na sor, phi lah ban pynkhreh ïa kaba phin wan hangne hapoh potnet kein ha ka 15 tarik ha ka por 9:30 mynstep, ngin ïa don kein ïa ka jingïaseng duwai. Ngin ïa duwai lang ba ngin ïa pynbna ba kane ka ri ka jong ngi kan long kaba la laitluid shisha ha U Trai kein. Bad kumjuh ruh ngi aware ïa phi, ngi ju don ïa ka jingïaseng man ka sngi U Blei. Mynta ka sngi ruh ngi don 11 baje hapoh hangtei hapoh Mawlai Nongkwar, bad kumjuh ruh 5 baje shibit ha kane ka jaka. Ngi aware ïa phi ba phi lah ban wan ban ïasnoh kti lang. Lada kumno kumno phi la sah palat kham sha jngai phim lah ban wan, phi lah ruh ban peit live lyngba ka YouTube ha ka por 5 baje janmiet. U Trai un da kyrkhu ïa phi. Ngin ïa kynduh biang ïa phi ha ki program jong ka potnet, kumba ngi ju don na ka sngi sha ka sngi, ka khubor step bad kiwei pat ki program jong ka jingkren, ki jingrwai ngi ai, bad ïa i duwai ruh ba lah ban pynmih noh kham kloi ïa kane ka film kaba la ai kyrteng mo pastor ka ram ba lah ban pynmih. Duwai lem na ka bynta kata. U Trai un da kyrkhu ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por ka mynta. Thank Jisu. Amen.